Muntah kena video ini keren sebagai jeng kebanyakan tu ke tim Iran haknya ke FIFA World Cup mentau senam arajar penru skau bas kap adu pendekut pin pangnut sisal pis ngap ya kena ke story jong ke tim Iran kumta perlog haknya ke FIFA World Cup arajar penru ke tim Iran kam de tang ban ya lekai football Andrei kalah habru ban ya khun persya ya ke babun ke jing kat ba give pat ke tim kidang pen krep ba ya lade ke Iran kala syakta ada ki jing visa jing ya lenti ban jing ke ba ki pai pa jong keri kidang mat ke jing ke badang kong kala wan ba ke Amerika kam shim la ai visa ya ka to karne ki official but support staff jong ke Iran namar kane ka daw ke Iran kam shim la ban penlong ya ka training camp jong ka Amerika kumbala temu menshwa kumta kila ban lechnong ha Mexico ke official jong ke Iran kila kerpat jing rap na ke FIFA baru na ke presiden jong ke Mexico Claudia Sheinbaum ke Mexico kala pediang sngap ha ya ke tim Iran bat kala ai jakasa bat ke jaka kilan met yaki kumta perlog ke Iran kala penlong ya ke Mexico kum ke jaka pen kre jongka na banta ka World Cup handai ka jing kam kut hanta na banta kirang yele kai ke Iran kene ke World Cup kam de tang ka football ka longru ka por jongka jing snausi halur ki khna ki bala duno yela ka jing im haki air strike halagari Hashwa ban sedang ka we na ke jing lekai kirang lekai ke Iran kila pen pau ya ke jing sngaulem hakru kom ka wala pen kimen sim ya ke babun hakmat jongki labu ya ki school bag ki berin kine ki school bag ki de kedak jingken mau ya ki kena school ki bala sha pen yap hak air strike hak ta ka por ka madan football kam shim la long shoot tang ka jaka ya lekai kala kala long ka jaka ken mau ya ki ba la duno ya la ka jing im ka jing snausi kala pau shai hak khmat jong kirang ya lekai ki pa Iran ki wan pe Cairo ki lara ya ki banner ban ai burom ya ki bala sha pen yap don ro ki bara ya nombor cispa repopra balaya de bat ka jingdon jong ki balaya khatno hakte ka jingchia bas ngausi aba ka Iran kalarung shaka jingle kai baneng kong jongka ha FIFA World Cup tausnem bun ki bru kim shim la pe tang ya ka jingle kai kila pe ru ya ka jingya lenti ka be jongka tim ka jingyo sneu stadium kala I perna ki we pat ki jingle kai kinong Christian Iran kila Christian yala ka tim hanre ka jing sausi bat ka jing khusla kala pau haki dukman jongki kirang ba jong ka tim ba du coach ro kila kren shai ba ka jing pen slim ha ka visa pat ki jing ha ka jing ya lenti kila ta jur ya ka jing pen kre jong ka tim kila haban le bat one hapding Amerika bat Mexico bun sin ka balapan ya ka jing kilan men bat ka jing pen kre jongki haden ka jing le ka ru ki jing ya kim shim lakut kat kum ka khubor ka Iran kam shim la yoban sa slim ha Amerika barkala haban le phai yang sha Mexico coach Amir Ghale Noe lapan pau ya ka jing ngau khia jong u da ka ba pong ba ka Iran ka long ka we na gi tim ki ba mat ya ki ba bun tam ki jing ha ka ne ka FIFA World Cup tausnem wara pedeng ki ne baro kirang le ka Iran kim shimla pendem kilarung shamadan da ka mansim ka bas khem bar kilapan isha ka perthe ba ka football kam de tangka jing job ne jing rem kaderu ka khanash phang ka jing klai mansim ka jing ya sha bar ka jing kan mau ya ki ba I jong phi ka jing visa ka jing sa Mexico ka jing ka jing ya lenti ki school bag ki bala bu kum ka dak jing buram ya ki khna ki bala khlat bat ka jing kit ya ka jing ngausi jong kari hak donut kine baro kila penlong ya ka jing ya lenti jong ka Iran hakane ka FIFA World Cup tausnem kine baro kila pelong ya ka jing ya lenti jong ka Iran hak FIFA World Cup arjar penru ka ba kerpang shisha